Lapbah bajur bat ubane tang kumbalai peu minit menta kesngi ula Ther ha Jorabat bat hakate ke jing Ther ulabah kelawan ra ke jing Shlei ke bajur ha Jorabat bat ke bala penlong ke babun ki kali ke bayat bayang ha Jorabat bakin sakut ha surok laru ban kedeu hang ne ba ka than Jorabat ka jumat ke bakum kate ke jing Shlei haki por ba Ther ulabah ha ka ba ka keti batut lang bat ki jabo kila dap hasilen Ther ka surok bat ka bala pensertok ha kalai kawan jogi ba bat ki ba penun kam ya kate ka surok ki ba khamat jing na ka jing Shlei bakta kha ha Jorabat ha ki por ba Shlei kade ye ki nong shong dukan bat ye ki kali kamai ru kumjo ba kham pen so sat kade ye ki tu ki kali toris ki ba hap bayang daki kenta namar ka jing shepting yo sniu ki kali lada ki ya ha kapor baka kadang klan Wow.